Ka European Union menta kala sanction ni penjeri kendon sayo Kapten Abhinav Kamal. Ubadai unang penyai ka jahat kid penyang Arjen ongka kubor jong ka iti. Ka European Union kala kena persya yau Kamal halor ka jing ai jing irap hakitiar kibuj bat pisa sya kikam ki bayadai bat kiling ki bakit ya ka penyang ka bompat dat refine ne ka penyang petrol ka bayadai bat ka Russia. Katkum ka jing ong jong ki nong pe jong ki kharkana Ukamal udai tang mau unong India ubalamat ya kajing sya sanction ni jing penjeri jong ka European Union kebaya dai bar kajing ikan at hapdeng ka Russia bar ka Ukraine ka company kalai kendu ya kajing sya keno bakala ai cakari ya kiling kibadon kitiya kikam khai pateng jong ka Russia kajing trai kam jong kini kajing penjeri kalong tang hagi jaka jong ka European Union kinong sang snong jong ka bat kiseng ki batrai kam hapo ka teritori jong ka India nakaliang jongka kadang yai beteng ban kentai ya ki sanction bala penjeri tak kewai kiri kani kamut ba ki jingdon jing em ba ka Internshiping Services LLC ka bat ha Europe kin sya khang bat ki nongsang snong bat ki company jongka Europe kimla ban penlong pisa ya ka nakata kadau kimla ban le ka kam khai la ong uwai uhe jongka EU ha ka ET ki kenhun bomdei na ka EU kidang la ban yetrei lang bat ka Internshiping Services hub namar ba kidang sa klem syakta hagijing penjeri kendon kiriu shimet ki batib bahaya kani kakam kilaya thu hakatanat pathai kubor the Financial Daily Henry ukamal ula ban mat ya kijing ki bakrau namar ka jing dei ka bayar bha habdeng ka global maritime sector bat ka European Union kijing penjeri ki khanglat ya ukamal ban yo ni ai jing sikri ya kiling kibadon kiseng jong ka EU hakaju kapor kijing penjeri jong ka European Union tangshen persya ya ka penyang jong ka Russia kila sedang ban keta ya kijing trekam hakawai ka karkhana penkhoj penyang jong ka India hadin kijing penjeri bala thmu jong ka EU baro ar ki company sna penyang bat ki company kit penyang menta ki kiar na kijing yedai kam bat kan Nayara Energy Limited kita long khobor na ka karkhana kia thu haka Bloomberg ba kinong penyaj ya kijing kit mar kila pen i ya kijing bom kwa ban hitrei lang bat ka Nayara na ka benta ka jing shalan mar shabari bat ka jing shalan penyang ka karkhana pen khoj penyang jong ka India ka don ya ka jing long try ka bakrau jong ka Russia haka ba ka Rosneft PJSC ka bat ya ka benta ka ba sau bukhundai pon point khatlai persen ya ka jing long try ka jing budin jong kiling jong ka Bloomberg kapan i baka wei kaling ka bakarteng ka talara kala ino ya kajaka bakala thmu ban sange bat kala mino na ka katling jong ka Vadinar ha ka singi ublai baladem kitlong khobor na ki karkhana gi kilaya thu ba ka tai kaling kadai na ka banta ka jing thmu ban lum ne kit ya kimar diesel na kan Nayara hadin kata lapan sange no ya ka jinglum mar hadin balapan banaya ki jing penjeri jong ka EU ha ka tayo baladem kabala pelong ya ka jingkit ban sakut haka kat liang